ha ka jingleh research jong nga shatei sha thaiñ Jaintia. Phi tip uei u resort jong ka jaitbynriew ka jong ngi? U resort jong ka jaitbynriew jong ngi u dei u mama. Ha ka jingngeit ka jong nga, ha ka jinglong tynrai ka jong ngi, u mama u dei u resort jong ka jaitbynriew. Ha ka jingpule jong nga, haba nga pule khamtam ïa kito kiba dang long ha ka niam tynrai shatei sha Jaintia, u kñi u dei u resort jong ka jaitbynriew. Nga dang ïakren bad ki leader jong ka KSU na bynta ka ILP, nga ong ïa ki, kawei kaba lei ba ngi hap ban dawa na ka sorkar India ka long ba ngi hi ha ka jingwan jong ki phareng ngi la duh noh ïa u ILP jong ngi uba dei u kñi jong ka ïing. Kane nga shu pynshai khnang ba phin pyrkhat ba hooid, ha kane ka jinglong ka pyrthei ba mynta phi lah ban ong dei uto doktor u lah ban kren bieit. Tang nga ong, wad ïa ka tynrai. Nga kynmaw bha ïa kawei ka jaitbynriew ha ri Afrika, kaba kawei ka kot kaba nga pule, kaba ki ong back to the roots. Peit ïa la ka jong ka tynrai. Ym dei tang na bynta ka jaitbynriew Khasi. U Khasi, u Jaintia uba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi, shuwa ban poi ka jingnang jingstad, shuwa ban poi u phareng, u im ha la ki jong ki kjat. Um donkam ïano ïano. Nga khot ïa ki samla ha kane ka por. Wat, hooid, ki phareng ki la ïeh ïa ngi. Hynrei ka jingpyngam u phareng ha jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka neh sah haduh kine ki sngi. Kawei, lada ym ïoh kam sorkar ngi ong ngim donkam. Ki riewtymmen jong ngi kim shym donkam ïa u phareng ban ïarap ïa ki ka kam ka jam ba kin im. Ai ba ha kane ka sngi, kumba ngi kynmaw ïa une u riewkhraw jong ka ri ka jong ngi, ba ngi ruh ngin shim ïa kane ka rai kaba ngi dei ban phai dien ban peit kumno ki riewtymmen jong ngi ki im ha kane ka ri ka jong ngi. Da kine ki kyntien kiba khyndiat, shi hajar nguh.